ai U Blei step ke pernah ya pi ki para bangit bein syakani ke step jongkani ke sngi di ke benta ke devotion hakani ke step kalong mga ai ke title kalong job ki Jingangnud bat ki Jingkhuslai ai ngo U Blei bu play ke ni kalan bangin yo on syakri ya u bat ngai U Blei pi iwei baro haka kyrteng ke bat yang tam bat ke badon bo tam ju try bo nong penim jengi U Jisu Khrist ban job ya ki Jingangnud bat ki Jingkhuslai kalong ke benta bangin ya kmi hakane ke step iwei on saw ke dekat basaw ko ong ma pi long na U Blei ko kun hep ti pila job thiau ya kita kiba ulong ubaham kraw ka Jingangnud kalong ka benta bala penki jingmut ba baro ngiamat ka jingim kadai ka jing ngokhuslai ka jing penno mensim ka jing pensalia jingmut ka jing kende jingmut ni ka bomsuk ni ka jing syap ting ya ki e na ka benta ka lawe ka ba amla bante lakam ka Jingangnud ka batang sipor kalong ka benta jong ka jingim kum hakabangi penkre yaki examine ki jongi ki interview ni kinu ki jingkit kre ki bathamai bat ki long shi benta ka ba mentoy na ka benta ka jingsan hakabakan jado Henry lada ki long ki bajalan ki don pat ki jingma kani pat ka wanlam syaka jingkta ya ka long briu man briu ka jingklot ka jingmut ka jingperkhat ka jing du thia du dem ke jing kio bat kiwei kum yakini ki don kam ki nong yarap ki dawai ki deshin bat kiwei ki ban yarap yangi U Billy Graham Ka Ktien paring nan puli ki ong historians will probably call our era the age of anxiety is the natural result when our hopes are centered in anything short of God and His will for us. Habang ipay, halor kani kapang, nakakakin ka U Blei, kahikay, baka jingsuk ka ba janay, hapaning kita ki Jingangnud na ki jingpenno mensim, daytang dakabor ka U Blei. Kakitab unong bisyar, kalanong banriw, kadukot arpulay bat arpusaw, ngiyo ya U Blei jongi kum U Jehovah Shalom, U Blei ka jingsuk. Ka kitab Isaya arpun riu dekat balai ko ong menbat ya ka jingsuk ka bajanai ya ba penne la ka jingmut hami naba usyania hami kani ka kentien jingsuk bajanai ka bawan ka ktien Hebrew kalong shalom ka badai ka jingsuk ka bajanai ban eskem bat ka bayai ne eskem utrai Jisu ukular badu ong yo anes khatsaw arpunyo ya ka jingsuk nga eno hapi ya ka jingsuk jonga nga ai hapi kumba kata ka perthai ka ai nga ai manga hapi wat Ki Counsellor nakadon wo jong pi lemni wat syap ting shu ong kan riu lenong yo anes lai pulai nga la krani kini ki hapi ba pinyo ka jingsuk hanga hakata ka perthai pinyo ka jinjar Henry to long slur pi nga la job ya kata ka perthai para bangit bi ka jingsisha bangin tip kalong Sapang ka Jingangnud pat ka Jingkhuslai kalong bakim wanra ya ki babha kumjuru ki long ki nong penyap ki bajarjar habangi Khuslai ka kta ya ka kwat ka khia ka kta ru iki klong snam ki jongi ka bam ka di ka thia ka dem ki jingmut jingperkhat ki bahaba ki wan ki lam sha ka jingyap ru na bangi do ya ka jingsuk ka bajanai kumno ngin job halor kani ka Jingangnud kalong ka jingkeli ka ba mu ubriu baro uperkhat ka banengkong kum ki banget kalong bangin duai ngin pelat lut bat ban sya ya U Blei iwi Petra san riu nyo ko ong tu fin penrit eladia na markata po ka kti ka bat crowbor ka jong U Blei ba un yo pen crow ya pi hakaya ka babit da ka ba bread halo jong u ya ki Jingkhuslai ki jong pi baro naba usuma sukher ma u syapang jong pi pelat no
yaki darah kilong palat hake jingim ke jong fi ka siti si Filipi henry saw de khot henry wat nyu de khot ko ong wat khuslai yaki aka ru henry haki aka baro daka jing duai baka jing kerpat lem bat ka jing aingu tu fin pentip iki jing pan ki jong phi sho blei dikata ka jing suk blei ka ba palat iki jing syampang baro kan ri jai jai ken yaki do anut jong phi bat iki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu ka ba ar ka phang peneng jongi kan long sho blei bat ki kular ki jong u Filipi saw pra ko ong hakabawai no ko para banget ki beshisha ki badan buram bat ki bahok ki bakhut bat ki baitanat ki badayaro lada don kanu ka jingpha bat lada don kanu ka jingyaro tu fin perkhat yakini ki ru ka kitab Isaya arpun riu dekat balai ko ong men bat haka jing suk ka bajanai yaw ba penne la ka jingmut hami na ba ushania hami kumju ru kasam ka pasaw dekat ba pra ko ong haka ba suk ngan thia bat ngan yo thia ru na ba tang mami atrai men pensyong yanga haka ba suk sam ka basis pa arpunyo ko dekat ba ar ka pen kan mau yangi ba ka ong ka bale no ba pin ki step ban pet miet kata bat ban bam yo kpu ka jing treshitam na ba kumta upunyo thia yakiba jong U Jisu haka gospel Matthias nriu lai upun kan mau ingi kintien ba ong namar kata wat kuslai da ka ba ong ka bangin bam lani ka ka bangin di lani ka ka bangin kup nabaya kita ki baro ki gentle ki yawat naba ukpa jong phi ubahabneng utip ba pidon kam yakini ki baro henry yawat shwa yakahima U Blei bat yakahok jong u ti yakini ki baro on sa ailang tam happy kabalai bat kabakhat du mangini pet halo kani ka phang kumno ngin job halo ka jingangnud ki jongi kalong ban penbena jam ya Ka Ktien ke jong Blei ka kitab Jeremiah kalau nang ka khatsan ka khat riu ko ong la syam ya Ka Ktien jong mi bat ngala bam ya ki Ki Ktien jong mi kila long hanga ka jingkemen bat ka jingshat kemen ka donut jonga namar la khot yanga da ka kyrteng jong mi atrai U Blei ki pan namar kata para bangit umau jam ubanengkong ban pelat na ki jingangnud ha ki jingmut ki jing perkhat ki jongab ki jongphi khamtam ha bangi sedangi kani ka sngi kalong bangin ai la ka jingim baro sha U Jisu Khrist sisien bala shim kani ka sin jam kalong ka badon kam ban penne scam hasenda ki jingmut baro tang sha U Jisu bat ki kular ki jong uhi kiba ula penkre ka jaka ya ki banget tang hau ka balong ka peneng U Blei un kerku na ka benta ka burom ke jong u amen.